Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki khynnah skul ka Jubilee RCLP School Umpling, Mawsiatkhnam, ki la kyrkhu kyrdoh ïa ka jingdap 62 snem u Bah P T Sawkmie, MLA barim, ha ka program la pynlong ha phyllaw jong ka skul ha ka sngi Hatmajai, 15 tarik u Naiwieng 2025. Ha kane ka program la ïadon lang u Phadar M Soja jong ka Mawtawar Parish, u Rangbah Balang Bah Tiboklang Lyngdoh Nonglait, i Head Teacher Kong B Lyngdoh Nonglait, ki kmie ki kpa bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi u Bah Sawkmie u la ai gift ne jingai sngewbha sha ki nonghikai bad kumjuh ïa ka jingïarap na ka bynta ki jingdonkam jong ka skul. 15 tarik u Naiwieng ka dei ka sngi kha jong u Bah P T Sawkmie, ïa kaba u la jied ïa kane ka sngi ban leh kmen bad ki khynnah skul Jubilee RCLP Umpling. La ïoh ïa ka jingkren na u Bah P T Sawkmie, na u Phadar ba la kitbok bad kyrkhu kyrdoh ïa u Bah P T, na u Rangbah Balang ba la pynïaid ïa ka program bad na i Head Teacher. Man la u snem i bah i ju wan peit wan jngoh ïa kane ka skul ha kane ka skul ka jong ngi. Te nga pdiang sngewbha ruh ïa i bah ha kane ka por kumba ngi ju pynpaw kum ka dak ka jingsngew ïa i ba i la wan peit wan jngoh ha kane ka skul balang ka jong ngi ryngkat bad ka jingïapeit lang jong ka parish, ryngkat bad ka balang shnong ban ïa tyllun ïa kine ki kam jong ka skul hi ban nang pynsan ïa kata ka jingnang ka jingstad ki khun ki kti ka jong ngi hi iwei pa iwei. Kane ka por mynta nga khot ïa i Rangbah Balang. Namar ka don kane ka jingïarap kaba nga aiti ha i na ka bynta jong ka skul. Bad na ka liang jong kine ka sa peit ïa ki jingdonkam. Wa, jingdonkam kaba dei na ka bynta jong ka skul ha kano ka bynta. Te ka shong ha ka MC bad na ka liang jong ki hikai. Te to ngin don ryngkat bad phi hi, wa, ha kano ka por kaba dei na ka skul phi. Te to ha kane ka por mynta nga khot ïa i Assistant Parish Priest jong ngi ruh, kumba dak ngi sngewbha, ma ka dei bad biang, sngewbha ngi. Ma. Bad ngi sngewkmen ruh haduh katta katta ba phi la long, ba la kloi, ba la wan jngoh, ba la wan peit ïa ngi man la ka por. Wat la dang ngi khlem ju ïakynduh than ïa phi ruh, hynrei phi pat phi wan hi da lade shane ban peit, ban jngoh hapdeng ki jingduna jong ka skul ka jong ngi. Kumba mynshem snem phi la wan shane skul jong ngi, ngi don hapdeng, ngi la ïathuh ïa phi ba ngi don hapdeng ki jingduna, ki jingeh. Te kumba mynta ruh, lehse, jait ba phi la wan, te ngim banse namar phi long uta u nongmihkhmat uba ju wan beit shane kane ka skul ka jong ngi, ngi sngew ïeit, ngi sngew jan, ngim sngew lehraiñ shuh ban ïathuh ba kita ki jingeh jong ngi kiba don hapoh skul. Te kumba ka jingeh jong ngi kiba hapoh skul mynta ka long ba ngi don hynñiew klas, hynñiew tylli ki klas, naduh nursery haduh klas 5. Te katba ki kamra klas pat ngi don tang saw kamra. Te khynnah skul ruh ki la dang bun dang bun, mynta ki la poi sha ka 60 duna. Te ka la long kaba shem jynjar, shem jingeh hi ba ngin ïa ïa bait ban ïa batai, ban shim klas ki khynnah. Te ngi shu kyrpad ïa phi kum ki nonghikai, lada phi don kata ka lad ka lynti ba phin peit lem, phin jngoh lem ba ngi dang donkam sa iwei i kamra klas na bynta ki khynnah. Nangta na bynta ngi ruh kata ka staff room, nangta ka office room ruh ngim don. Teng teng haba ngi pyndon, ngi donkam kata ka jingïakren para nonghikai ban pynbeit ki kam ki jam, ngim banse ban shu shong ha baranda. Lada ngi shong hapoh klas ruh phi ïa lai khynnah ngin suk ngin saw. Te ngim banse ban shu shong hapoh baranda ban ïa pynbeit ïa ki kam ki jam. Te na ka liang jong ngi ki nonghikai ruh ngim don ei ei ban ai ïa phi. Ha kane ka por ngim don ksiar, ngim don spah, ngim don thew ban ai ïa phi, hynrei tang kata ka jingkyrkhu kyrdoh naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud kum ki nonghikai. Ngi ai ïa phi kata ka jingkyrkhu, ngi buh kata ka jingduwai ba phin dang shait dang khlaiñ, ba phin koit phin khiah, phin dang shong prah shong shang, ba phin dang lah shuh shuh ban jngoh, ban wan jngoh sha kane ka skul, sha ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la ïakynduh ha kine ki sngi ba dep na ka liang jong nga, na ka liang Bah Khraw bad na ka liang Bah Balang na ka bynta kane. Bad nga ong ba na ka liang jong nga mynta ka sngi ka dei 25 tarik jong u November 2025 nga sa wan hapoh shnong, hapoh skul ka jong phi. Nga la kren ïa kine ki rangbah, ba kine ki rangbah ki ong kan ym don jingeh. Namar phi ïoh ki rangbah kiba don ka mynsiem, ka mynsiem ban kit, ka mynsiem ban bah, ka mynsiem ïarap, ka mynsiem isynei, bad ka mynsiem jingkhlieh na ka bynta jong ka skul, na ka bynta ka balang shnong Umpling, bad kumjuh na ka bynta ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ba nga lah ban ong ha kane ka por ngi sngewkmen ba ngi ïoh na ka liang jong u Rangbah Balang ryngkat bad ki rangbah ki don ha ka jaka, ki briew kiba bha, ki briew kiba khuid mynsiem, ki don ka mynsiem ban shakri na ka bynta jong ka shnong ka thaw, imlang sahlang hi baroh kawei. Mynshuwa ha ka por ba ki shnong ki thaw ki dang duk, ki briew ki dang duk, ki dang duna hapoh shnong hapoh thaw. Te man ka por kaba ngi shong marjan kumne, teng teng ngi duna u khaw ïa pan kylliang, duna ka shini ïa pan kylliang, duna ka mluh ïa pan kylliang, duna kine kita ngi pan kylliang. Shong ha ka por mynshuwa, ha ka por ba ngi dang duk, ha ka por jynjar ne shitom, ym lah lait ïa kata ka mut ka jingpan kylliang. Te nga ruh kane ka por mynta, ka la don lypa na ka liang jong nga kata ka jingsngew. Ka long ba ka dei ka bynta jong nga haba nga wan na ka skul na ka por sha ka por. Ki nonghikai bad na ka liang jong ka balang shnong bad na ka liang jong ka MC, ki ai sngewbha ïa nga. Te nga shu sngew ba ka dei ka bynta jong nga ruh ai sngewbha na ka bynta ka jong phi. Bad ha kane ka sngi mynta ym tang jingai sngewbha na ka liang jong ki nonghikai. Hynrei ka don ruh jingai sngewbha na ka liang jong i parish priest jong ngi bad i assistant parish priest, ïa kiba la pynkhreh na ka liang jong nga ha kane ka por mynta. Te nangta pat de ka don ruh jingai sngewbha sha ka mut sha ka managing committee hapoh ka jingpeit jong i Rangbah Balang na ka bynta ka jingdonkam, kiwei kiwei ki donkam kiba dei hapoh skul. Bad ha kane ka sngi mynta, nga la dap 62 snem. Kane mynta ka dei ka birthday jong nga. 62 snem nga la dap mynta ka sngi. Ine paralok ba ma nga na Mawlai, ine paralok ba ma ïing ma sem paralok jong nga. Ka kham ithuh, ine mynne kham ithuh, mynne kham ithuh, ka shong te kham ithuh. Haduh mynta nga kwah pynbna ka long surprise ine paralok bad ngi lang baroh. Ka jingwan jong nga ha kane ka por mynta ka long namar ba la dap 62 snem. Bad ha kane ka sngi kha jong nga nga kwah ban ïa don ryngkat bad ka skul jong phi hangne hapoh Umpling Umjathang. Kum u nongshakri, kum u briew ba shakri paidbah, nga sngew ka long ba ha kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, kaba 62, mynshuwa, ki snem mynshuwa, kaba snem, 25 tarik November, 1968 la kha ïa nga. Ka long phi sngewthuh, 1963. Mo, mynta phi sngewthuh ka pyrthei kaba ka la bun bha. Te na kata ka daw ka long ba na ka liang jong nga, hadien ba U Blei u la jied ïa nga ban long shakri paidbah, nga sngew ba ha kane ka sngi, ka sngi kaba ngan dap 63 snem, nga sngew ban don ryngkat bad ka skul hangne Umpling Umjathang ban ïakmen, ban ïasngewbha, ban ïa kajuh ka por ruh ïa kaba na ka liang jong ngi ka long ban don ryngkat bad phi khynnah skul. Bad nga ngeit skhem ka long kane ka sngi kaba 62 snem kaba nga dap. Nga ngeit skhem U Blei u sa kyrkhu na ka shnong Umpling Umjathang ba kin nang roi, kin nang pa, kin nang bit, kin nang biang. Ngam long ei shuh. Te ka bynta kaba jong nga ka sngew ba U Blei u la kyrkhu ïa nga, U Blei u la ïarap, U Blei u la pynbit biang ïa nga. Ka dei ka bynta jong nga dei bor barit, dei bor barit ïa kaban ïarap lem na ka bynta jong ka skul, na ka bynta imlang sahlang hi baroh kawei. Ngan ym ong ba na ka liang jong nga haba la rem ngam lah shuh ban ïakynduh. Haba la rem ngam lah ïakynduh paidbah shuh. Haba la rem ngam lah shuh ba na ka liang jong nga ka long ban ïa shum sneng. Te nga ong em. Na ka liang jong nga ka don kata kawei ka mynsiem, ka mynsiem sngewnguh. Nga ong Blei, khublei shibun eh ba la jied nga ban long MLA, long MDC, long minister. Bad khublei shibun, wat ma para nga ong khublei shibun A Blei ba me don ka plan kaba bha na ka bynta jong nga. Ka plan ka jong U Blei ka plan ba khraw. Bad ïa kiwei lynti hi, Blei un ym ïehnoh, kumba don ka mynsiem ban shakri, ban sa plie biang ka dak ka session ban ïoh shakri na ka bynta ka skul Umpling bad kumjuh ruh na ka bynta jong ka Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Barabor haba ngi rakhe ka sngi kha ka jong ngi, ngi kwah, ngi khmih lynti ba kiwei kin ai sngewbha ïa ngi. Lada ngi ai ki da ka sha saw, ngi kwah ka jingai ruh kaba kham rit. Lada ngi ai da ka ja ka doh, ngi kwah ka jingai sngewbha ruh kaba kham heh. Hynrei mynta ka sngi i Bah P.T. Sawkmie ngam tip i la ju pule ne em, i la ju ïohsngew ne em. U Jisu u wan, u wan ryngkat bad ka jingisynei. U hikai ngi bun kiei kiei, u hikai ngi shaphang khun sarong awria, shaphang kata ka pisa ba la jah, kita ki mawlyngnai bad ki sniang, bad kiei kiei kiba u pashat sha ngi. Ngi dei ban jied ma ngi ka jingai sngewbha aïu kaba u Jisu u ai ïa ngi, ka shong ha ngi ngin jied da ka jingai sngewbha kaba kum kano. Hynrei mynta ka sngi la wan, la wan rah, la wan ai sngewbha, jingshisha dei ma ngi ban leit sha ïing jong i ban ong ba ban ai khublei sngewbha ïa i lane ban ong ban ai kita ki jingai sngewbha. Ngi sha nongkyndong ïoh lehse ngin sa don da u sying, da u pathaw, ne u sawkhia ne kiei kiei. Hynrei ma i pynban, i la pynrit ïa lade, i la wan ha kane ka shnong, ïoh lehse ngi lah ban ong kata ka shnong na pdeng kine ki shnong hapoh ka constituency Mawlai ka dei kata ka shnong kaba wat lada ka dei ka kyntoit kaba rit na kiba rit tam, kaba duk na kiba duk tam, kaba ym don ei ei ban ai i, hynrei i wan. Ma? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy T. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you, Bah P.T. May God bless you.